Ka seng samla jong ka shnong Madanrting ha ka 4 tarik u Nohprah 2024 ka la leit ïakynduh ïa u Chief Executive Member ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, ban ujor halor ka jingïoh ban ïadei ïathied jaka ki briew ki bym dei ki trai jylla ha kane ka shnong. Ha ka jingïakren bad u President ka seng samla Madanrting, u Bah Nelson Kharkongor, u la pyntip ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka seng samla ka lap ba don kum kine ki jingïoh ban ïadei ïathied jaka be-aiñ da ki briew ki bym dei ki trai jylla ha kane ka shnong. U la bynrap ba kane ka jingwan ujor sha u CEM ka KHADC ka long ban phah shim khia ha ka KHADC ba ka dei ban leh ei ei halor ka jingïoh ban thied jaka jong kine ki briew ki bym dei ki trai jylla ha ka shnong kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Council. Namar kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka Land Transfer Act jong ka snem 1972. Ki don katto katne tylli ki longïing. Te ngin ym pynpaw kyrteng namar ba ki don ki jinglap na ka liang ki para paidbah hi, nongshong shnong ba ki la lap. Te bad ngi la pynpaw ruh ha i ba katkum ka aiñ hi jong ka khyndiat kaba 6, nangta de ba ha kaba dei bad ka Meghalaya Land Transfer, nangta ha ka regulation ba 19 ba, ka 1978, ka shem ba ka dei ka jinglong be-aiñ ban thied ïa ka jaka ne ka khyndew ka shyiap kaba hap hapoh ka jaka jong ki tribal, kane ka tribal land. Te ngi pynpaw ba kane ka jingujor na ka liang jong ngi mynta ka sien ba ngi kyrmen ruh ba na ka liang jong ka Council kin khmih bad kin shim ïa kata ka mynta ka kynti ban kin peit bad kin ïa tohkit bha bad kin ai ruh ka jingpysa kaba khuid kaba suba bad kaba hok ruh, khnang ba kan ïaid beit ïaid lynti ha kaba dei ka jingshongsuk shongsaiñ ka shongshngaiñ ha shnong ha thaw. Khamtam eh na ka bynta ka lawei hi jong ki, jong ngi kiba dei hok ki trai ri trai muluk. Namar ba katkum kane ka aiñ hi ka long ba ki la lait pyrshah. Te kyrmen ba na ka liang Council ruh kin shim khia bad ki la ong ruh ba na ka liang jong ki ki la kloi ban ïa don bynta lang bad ngi ba kin peit halor kane ka phang, ba kin peit pyrman, ba kin ïa bud dien ïa ka, khnang ba kan long kaba ïaid beit, kaba ïaid lynti bad ban ïoh ïa kata ka jingshongshngaiñ ka shnong. Te kane kaba ngi lap mynta ka sngi ka dei tang ba katto katne tylli ba ka jinglap ngi, ngi lap hapoh shnong jong lade mynta ka sien. Hynrei kumba ka la don lypa ka aiñ, ngi kyrmen ba lada don sa kino kino hapoh ki shnong, hynrei lyngba kane ka jinglap ba mynta ka kynti long kan long kata ka message ba kumba shu long noh ba ym ailad than ïa ki briew ba nabar jylla ba kin thied jaka ne kin thied jaka ba kin shong neh hapoh ka ri Khasi jong ngi.